Kini gadi ke Jingpyntip kaba kyrkieh kabalawan lengba MDC badang thumai jong ka Mautharasan constituency ita de ba powel sohkhlet. Tikini ke Jingpyntip kalongkum ni ngalakum ino kawei kapla badon ki jain ki pen drive ki charger iPhone Samsung bat kiwei ki tiar nakakali taksi kamai na maublei pom sha Anjali stan jowai kerpat yo driver sngop hai yarap lang bangan yo biang sngop ha ban phun haune unombar uta unombar udei kendai riu iwei san lai ar lai nyeu sau sajisin ngan ong biang u number phone subhaban phone haune number kendai riu iwei san lai ar lai sau nyeu te saisin pan lada kinu ki briu lene ki passenger ki bosong lang hakati ka kali kablayai lengba ka maublei pom sha Anjali lada kiyo ikite kitiar subhaban pan phai namar kide kitiar ki badon kam nakabenta ka jingim jungki cement te sngobha ban le yakata bat lada ki viewers ki bape yakane video ru sumbahaban pen suffering state yakane ka video sha ki parlok yo lese ki parlok jungpi ki yo yakine kitiar bat kin sumbahaban pen phai banda ka ba phifun ha kite kin bar bangala deb ban pen sngeu shepi